Coming through the storms. Hello, sa jisin pat ka jingkhublai pi ka kteng tra jisu. Ka khubor ne ga por gade Shibun lo KHOT HYNREI KHYNDIAT laje. Umathias kolong ba argo argo KHOT ka ba khatsa. Naba Shibun lo KHOT HYNREI KHYNDIAT laje. Kamuri yu. Ta ga khubor jinga. Jisu kran ni Ukran ni khubor. Uyatho kene ga pharshi HYNREI Ukraine ga pharshi shaki lundo ki badai ki jiu bat kum joro ki teman basang ki badai hi ki jiu kini gidai ki brew ki bas sngewdap hadu kata kaji sngewdap jong kini ki brew hagalnong ga ba arpo way KHOT na do KHOT ka arpo lai ter pure do KHOT ka ba arpo nyo kane ga jing kiwan kine ki lungdo bat kum joro ki teman besam ki de kli jisu nang nom ba uyo ye ka bor balek kamba to jisu itu ki ongarungan kli pi ka we jing kli ka jibu baptus yonis kalong no blay ni kalong no breu ki perkat ki ong dai bangi ong no blay te un ong ni balai nim ngai hu balai nim ngai hu yonis balai nim ladai ni ong pat ka jingyo ladai ong pat ka dai no breu te namar ki pat ba boro ki khen ba yonis u dai u no thulpa u bla pa do blay te ti breu kin dom yingi te ki ong ki juba ki ong ngingim te to jisu ongar ngam yetho ipi nangno ngayo ene ga bor bala ga kamba te u ter u jisu kren ene ga pharshi ban yetho iki ukren ene ga pharshi hagno ga arpho KHOT ka ba arpo ar kene ga jing kren jo jisu KHOT ka banokong ter hado KHOT ka ba khatsa ga bang pulimantan ujisu itho ga pharshi rong kumne ke hima jong kibenen kalong kum wei briu kum wei usem uba thau ye ka jingkhawai am ta khon udon wei briu udon wei usem udon wei khon or nu khon kala dai ga por ru khon bu on udu ukhon bala poi ha karta nai khat sos nia kum on tin kasi te ula thau ga jingkhawai u namar kare ga sing ba ye tho to khawai yonu khon to pa le igi shikri namar dos em udon shibun shikri shakor ki ni upa igi ni shikri ju ubakin le wat iki ban le KHOT iki brew ki bodon burom ki bodon nam te ki le KHOT ka babul kong ki klem yuan ki klem poi ki klem wan namar ki bon kom perkat ju ki balai ujisu yetho kane ga pharshi kane ga kamne ga jingja sha te KHOT ka saw gong te ula pharu hadin bakim wan ula pharu igi katu kan ni pat ki shekri ju ong to khele na on ki khmi ka jingkhawai lapan kre na ga banta chopi bat yo masida bro bat lapan ya bat kata ka jingbam khawai kala ready te ke ba ja kita gi brew ye ke bola KHOT ki le gumno ki panshi tomben ni ki pli kita gi nong kita gi nong one KHOT bam khawai don ki ba ki le ben don apren ki len themma bat ki panyap ye ki kane ga ka pharshi bo jisu to kana na phi ka thon da ai te kita gi batam babul ko kita gi batam te kila le ben ki bat kila panyap ye ki te nda bos e mu yo sngew yi gane ula wan ma ubat ki shipai jo bat ki wan bat ki panjot ye kita ki brew ki panjot ye kita ki brew bat kila tham ye ki nongba jong ki te u ong hi sendrang ju baga jingkhawai
kalau long ready ke jingkhawai lade pen kre hari kita ye ke bala khot pynshong lawan to khelik manta shekilenti ba bat ro kumjo to khelik manta shekilenti ba but to the khot kat ba philau to the khot na phang kat ba philau khot bakin wan shege jingkhawai te kita gi sendra kita gi shikri ke lele shege lenti ba ki lenti shnong bat kila lum lang ya kat bakilau bat babha bat basnew bakin wan shege ta ka jingkhawai kabala penkre bha bat kilong kum ki gas ke ba ngakwa phi phi ire ne kine ki bru kile kine ki shikri kile pan wat ki khot itu ki bru bodan buram ki khot ki bru bodan nam ki bodan akor ki bala itho de imlang salang ki bru ki bod ruspa bat kimiwan kadaw de kimiwan ngantim balai tengre kimiwan kababel ka ong don ki ong ngate nganang shu ngadon ke wei ke ngadon ke kam ke bala penbe te ngamla panwan don par ki ba aida ki ong ngadang shu dep ye tho ye kata ga ulet wei pat ulet chela ke jong lang kha wei pat ulet chela jong kam business te ki aida bat ba kimla pani poi shi kata ka jingkhawai sem te HYNREI ki nei shikrik let shikata ka lenti ba ka lenti shnong ba ka babul kong kat baki ki khot lang kat baki la na do khle shnong chado tra shnong ki wan ki lom lang ki bri ba ki khot ki ong kau jar bosliam to wan shik jingkhawai ka bala khre us e naga banta khon jo tegi pai ba bu pli ba dok ki bom no ne ki bom ju yo do hayeng ki ba yo ateng te kat ka jingkhawai da muno bom yele ki bru ki riu ki bru ba dok ki ba pli ki bom no ne hayeng ki bom ju kham yo ban bam po ho hayeng te habadon ko mune jingkhawai ki kalong gum ko bu khraw ki bat ga babel ko ong te kila lumlang ya baro kat bakila kemut bat kibru bat sngew bat bha ka bible ko ong kila lumlang bat sngew bat bha ong la banga ong bat sngew bat bha kene pharshi bat kibru ki wan shege jingkhawai ko ban pini kibru wan jingkhawai gede arjai ki bha bat ki sngew habo jisu ye tho khana ki ne ong kum ne ong ka hima ki beneng kalong kumus em sapa haga hima blay don arja ki brew ki bawan don arja ki brew wan ki bha bat ki sngew don arja ki brew ki bodon haga hima blay ki bha bat ki sngew hello haga kana jong rus uno konsrong auria bat kumjoro udan ruyo hanmen don arjat we udai ubasnopop we udai ubasnohop tambah ki don hagajuk ye haga hima blay don arjat kibriu ki ba bar ki basnew siap mana seperti ini pharshi let's say kenekan play ye ke jingkhang jong ki katto kan ne gibreu namar ki perkhat bakla yo play kimur kumne habneng de pop kanom yorung hangta pop kanom yorung hangta ngirwa nyong pop kanom yorung hangta HYNREI pitim nem haga hima ki benen ujisu batau ong ki wan arja ki bru shigane ki jingkhawai jos em ki ba bar ki basnew bar ki khot na phang bagi pai ba ki ba pli ki bar jot thoi ki ba matla ki ba mat pe ki ba dko ki bom don ne e
kiba yo kiba shuk belas ngi bapli kine ki bru ki shime ka kum kabu namar ka jingkhawai kat us ka jingkhawai ba khraw te ki wan te ga babal ko ong te na bos ula yo kita ki ba wan ula yo wei bri u bomdon ka jangkup jong ka jingkhawai shong kurem u bomdon ne ka jangkup jong ka jingkhawai shong kurem te wan tu kuli u ong ukuli ye gi chikri jong uni bru wan u bomdon ye ga ne ka jangkup te ukuli me baba me wan te ga babul kom umla keren shu umla shuban keren te unes im ong shimyu ne briu ong gi shikri u shimu ne briu to khomi u bread noi u shabar shaka to bread u shaka jingdon shaka ba te hanta kalong ka jiyam bat ka jingkryat baniat namar Shibun la KHOT HYNREI KHYNDIAT laje snap bani de pharshi ukren ya ujisu ukren shaki jiu shaki lungdo bat ki temen basan jong ka niam ju ki bri ba sngew hok ru atata bat aba ukren yigini khtin u ong shagane gi jingkhawai ki bri ki wan ki ba pot bat ki ba hok ki ba bha bat ki ba sngew kim sotna yekane ka jing kim sotna den ka pharshi ki egita ki bawan ke egita ki bashwa on ame ke egita ki bala KHOT ke egita ki bala KHOT ki Shibun sorry ki egita ya ki ba ke egita ki ba bon ya ki bala KHOT kita ki ba bon ya ki bala KHOT ki dai Kito ki bagi shikri ki lej banwat Kito ya kibala Kito shikri kile shwa ban KHOT ki bru don nam ki bru don akor ki bru kiba don ni gespa ke paubat ki bom dan kam ya ka jingbam sem banim kim so don kam ya kane ka jing KHOT som haus em kim burom ya us em panban ki le ben ya ki pitip kane re kane ka tho ya ki ju kamariu ki ju ki bru kiba kamtam ya kine ki teman besan bat ni kine ki lengdo kide ki beri ki ba ruspa bat namar ba ki ruspa kim don kam kide ki beri ki ba sngew kat ke hukum sem kim nyokor hajaka ba kinwan ki penyap saya kine shikri kemariu hakat nado pasdang ublay nado ke testament beri ublay upa ya ki nong ki shikri jong ki ban yalap ya kahima oblay sha kane ka jat penruju penban undon bawan undon bamon banwan sha kahima oblay kine ki brio ki ba sngew hok kimut ba ngim ngandon kam ayupat nganwan namar ngala hok ngadon kam ayupat pat nganwan namar ngadap ngabiang haying ngadon kam ayupat nganwan kat ban shubam do namar ngabam do man gesngi kine gide ki ju ki ba sngew hok ki ba sngewbiang halaka jong ka jingem kata ada ke jat penruju baru ji ublay pa ya way uno tu pa hadin way bar ki pensitom ben yu ki show yu ki ke bible ki to ba ki pen don na pen ju kiro ba ki penyap dan na pen ju ki prophet ki no tu pa joblay ya kiba ki jiu ki penyap kita ki babon ya kiba la KHOT ki de ka jat penruju ngan proof pi ngan penjisha pi na ka bible kalong kum ta jisha bat kita HYNREI KHYNDIAT ki balaje Shibun la KHOT na ka jat penruju HYNREI om Shibun kiba wan chi jingkhawai por ba pulai gni KHOT nang por ba khamret ngamut ngasno do mensim namar ngamot le se kat ne ngele pan sngew bele kat ne ngele pan shikru bele le se ngam sha je tengah berkat orang tarai haga snong jingi baro de
kat ning ya bon Kristan ro tarai tangi pa ba yo la im tangi pa iban sa JIED hakata kasngi namar ngai tangi pa hi iba mane blai shisha igi breu kim bon ki bom bana yo blai bat ngai tangi pa hi belong ibadon ye kedur jong Jesus Christ tengah mut tarai pa tai pa hi ban lai bene namar Shibun lakot HYNREI KHYNDIAT la JIED tengah ngar ngan pen kat bangala bangan yo bangan don mentalem hagata ka jing JIED ke jong blai tegene ide ger kom berkat jing aman shwa hadin bangala smotho kene kam don jingaiei bagata ngasmotho pleng ke jingpynim kawan daga nogo lenti kawan bai da ka jingaiei blai bat daga jingei tengah sam smotho ngan pulepi hadin ba baru jisu keli ki paras yakini ki bro yakini ki lengdo yakini ki teman besar keli ki uang ni pi berkat kumno udon we bro udon arung ki kon bat pa yo we hagat khot ga arpo el nong gat khot ba arpo pra arpo kunda ter ko kumni jisu ukli unne uyetho ni ki pharshi unne khpa don arung ki kon baru pa ya ure benong kong ban let shiga briso jong baru ong kon kele shiga briso jong ong sngewdap jaito ban let papa tang bahadin pat ulai te unne ulai sa hone ba arpat unne ba upara ong kele tre shiga briso mata asngi ong to pa balem let mo balem let bet HYNREI umlai tau jisu keli yaki neki briu ukli yaki neki lengdo yaki teman musam neki neki aru ki kon uno pi tharai ubale ege manukpa teki jubab ki ong uta ubanung kong ke uta ba ong ngamlai tang bahadin parulai tau jisu snga pa jisu uang ki kumne ngan opi da shisha khot ka ba lapawai shisha ong api baki nong lum khajina bat ki nuti kin let chege hima oblay hashwa banepi hello ujisu Ukraine yege pharshi ban siat pharshi yaki reuniam yagi sngew yaga doga jat ban riu ka ba sngewbiang halade namar Kito ki beri ki bayak ke bakran ni jisu de ki beri ki sngeww kata ka sngeww jangki ka kiu shiru irmat ka rung shiru thli khumuro kata ka de jinglong jangki ne ki beri baru jisu ong ki akhmi shisha ngong api baki nuti sapa baki nuti bat ki nong lum kajina ngong api hagawe ni ki video bang akran Jepang kas usngeww baru usngeww pop kida sipara ngong gumne ngong ka haka jak penruju yeki nonglum khajina ki nyaw yeki bagi kampo palat ban yeki nuti hangna jusu ugyang baru ong pet shigi ne ki parisi pet shigi ne ki bru ki bas ngeww baru ong ki shisha ngong pi baki nuti bat ki nonglum khajina kin let shaga hima blai hashwa yapi naba ong yini giftin ngale tho pi kapen bitar lep yaki baru ong na piti balai kilet namar ki ngai namar yonis uwan aga lenti jong go hok bat pynshong langai hu HYNREI kine ki nong krong khajina bat kine ki nuti ki langai hu bat kila kela bomoro HYNREI ma pi wala da pi yo i kine ke pynshong mon ye ban kela bomot bat ban ngai hu ujisu uyatho ye kene ga pharshi ban set pharshi ban penduk no ye gato ka jisu sarong ye gato jisu hok na ka dono jangki jangine ki brew ki basu hok baru betim nam ki jiu ki khot yo jisu kini ki pharsi ki khot yo jisu ulok jangki nong popat ki nong khrong khajina
ki khot yu ujisu ba de lok chung no pop namar ba uyalap kum ne uyalap ong kin nong krong ka jina bat kin muti kin let che hima blay ha shwa ban ni pi ki ba let jing sing man ga por man ga tayo ki ba duai how blay ki ba perkat ba pi yo ban let che beneng ba pi yo ji bom jukot namar ba pila ban ai pila ban duai pila ban sha JIED namar ba pi ruspa namar ba phimlong kum ki ba duk namar phimlong ki matla hallelujah ukren shegeni gibriu ki ba sngeww kum ne nagata daw ki dom yu bat ki khod yu ulok chung ki nong pop bat ki nong khrong khajina ki kamut ayu Shibun la khot KHYNDIAT la jin Shibun KHYNDIAT la jin Shibun la khot kamut ublay khot shwa ye ka jat ban riu ju baru ai haki nongkong ye hima blay bakin penyat ye hima blay penban kilong mat la kim yo i ye ke ba ki dei ban yo i bat pen ha ujisu ye ga khmat je ki ubolong Messiah ubolong Christ yo ba ki up kim yo i yo kim tip ba dei mo hera ki kantat no yo bat ki nyew de ki bom bit ye hima blay shwa ngan penkut ngan polis segawai ke pharshi dagani pharshi ngan penkut ke bible ke ong hat khot bala phalai to sngew ni ke pharshi udon wei utrai ye ngobodon ye ke wei ke kper ubati ye ka bat uba snaro ye ke jakat telit wan udo ker saudong ke daga kendro ye gani ke briso jong baru ai wa ye ka hakinong rep te ula leit no shikri bajingai kene ke pharshi sa ngan batakum ne te hadin kartu kan isnan u community ban yo diang u community ban yo so na ta ga briso jo te u pha ye shikri bakin le te pitip kai bakin le haba gi poi ka bible ko ong kine ki nongre ki ba hak jaka bakin pediang sobha ye kini shikri ba pha unu utra jo ne briso ka bible ko ong ki panyap ye ki le ben ye ki le ben ye ki panyap ye ki don pren ki bagi ki ba ki lem thema don pren ki ba ki panyap ro khadduh khadwai snabat khot ka bala phunyo ba bol khadduh khadwai uta traje ke yin upha dalo ujong ukon bla khamarwe kane ga tho ba ublei u ai udon ye ka brisok ba ga hima ju upha ya ki shakri ban yalap ye ki bakin nang seiso ki ma blai penban hagi jeka bakin seiso jeka bakin manro ye ki ma blai ki penyap man ye ki shukri jom blai ki pelep ki len thema ki lep ben ye ki khadduh khadwa blai yo i ye kata baru pha dalo jong ukon bar bitip kai bagi ki ong ni bru ki ong o man ta balwan nu khon ubaderu unong yo pateng jong ne ki hima ngin ya penyap no sundon yo bat kum ta kila penyap yo bible ko kila penyap yo te ukule ki ujisu kuli yakine ki ram yakine ki lomdo bat yakine ki nusan petrai kumno une utrai jongane briso unle habu yo sngew yakine ke bo tip ine ke ki ong on wan ban penir keput wan ye ban penyap yakine ki nong rap ujisu ong de sisa pi pimsham la pule ga jingtho ba yo mau ba ki nong te ga kentai yo ta la pulong ukhle ka dong kene long ka jing le ka jong trai bat ka da phla e khmat jingi bon gi bru ki ba tho ye gine hagi kat ye tho shong kurem ban khot so bhai no te gi tho kene this is the Lord's doing and it is marvelous in our eyes kene de ka jingle jong trai ba ka phla khmat jingi kene kam thau ye ka jing tho shong kurem kene ka kti kene ka khot ka tho ka jingle jong trai kamut ka jingle jong blai haba pa yo khon ban pan em ga perthai ban kit ga pop jong ga perthai baro ke ba kile ujisu ujuba git khot sa phla ong ne namar ga ta ong phi ki basno ho hello ya ka hima jong blai on shimno e ka na phi on a e ka ha ka wai pat ka jaj ban riu ka ba say so ya hima blai ka briso
cái briso cái thôi cái mau bले but cái mau ble on sim no ekana pi ki jiu ki bom ler on ai no ka hagwe pat ka jai benriu cái ta ka hoi pat ka jai benriu ki gentle on ai cái himau ble hagwe pat ka jai benriu ka ba sei so namar pi pim ler ha ka jaka ba pin sei so jaka ba pin man roi ha ka himau ble pen ban pi pen sep pi pen sep pi pen jot an ya ka briso jonga ngan ai ka se ka jai benriu ka ba sei so cái jat benriu ba sei so de cái gentle de manga ma pi ki bom de ki samba jo Abraham ha ka de ba ka do cái jat benriu ba sei so de manga ma pi hello de ki gentle but de mangi pitip ki ai kita ki bala khot khndet la jit ki bala khot ki de ka jat benriu ju khndet la jit ka de ka jat benriu ki de ki gentle Kamut ban om baki jiu kim yo jibrim don wero kamut ba baro ki gentle kin yo jibrim kane ka shutho ya ka jutam menta ka jibrim kamwan cho tang sheki jiu kawan bat ka play ka jingkang ka ba crown no menta ka jat ben ru baro ha ka prothe Shibun la khot hare khande la je kamdon jingaiei bat kane ka kom perkhat jingi thara Shibun ki lo kristan tamba khandia de ke ban yo la im na jawai sangut na silong namar baibon te sipongut tharai na Amerika ka snu palat tharaway hello kamdon jine bagata ka context jong ka pharshi ka Jesu kren ka thau ye ki arja kibriu ki jiu bat ki gentle Shibun la khot ki de Shibun la khot man shwa pateng na do ka testament berem hado ka por chon Jesu la khot hare kim shamon banwan hare manta ye kane ka jat benriu ko ba ki ju itho kum gi kso ka ki gentle hare manta ki gentle ki wan ching hima blai ki to kum go bat la pandap e ka perthai da ki gentle kum manga ma phi kane long ko khubor ka ba aji kemen ka ba aji kermen kum ye phi ki bru ki bomla ki bomler ki bru ki ba snew dan apa je pi ba kam le le se bai nga ta ngam de ba snew nga ta ngam ba pha nga le jing seng nga yo nga ile de ngam i ba nga de ba nga yo ile de u ba nga yen ha ke lun ti snong ngam le ngam tip se ngan phai ta ma don ba khot yang nga ban wan jing khawai sin nga yen joj ngam re nga le bom ngam pe ile de ba nga de snew na nga de u ba nga le nga su tho ba ngam biang nga i tho de nga yen nga pen itho yala de utaw brio uba snew nebi om nga da ngam de ba snew nga da ba pha nga da ngam ju le pop ji sen nga da ngam ju nga da nga de ru ba pha my goodness ngam ong ba phi ni le snew ngam ong ba phi ya phi ne dikiat ba phi ya im kum gi ksoi ka ba ma ong ga de gani nga yo i la de kum ong nong roi amazing grace how sweet the sound jingaiei playing i ban pla ba penim kum yanga ba me la shem yu ba la ja ba pen pe yu mat la ngai i le de nga do mat la ngai i le de ba nga do bru bla ja ngai i le de ba nga bo i le de ha ga ne nga de bru was new ngai i le de nga do bla jot porem nga don kam ya ke jingpynim nga don kam yo nong pnim nga ai ngo blai ba don ba khot na ga ta ga down mar sun khot nga do bru bom ji yo do hi nga man ta te ngan bam ha use em tang ka way ka qualification ka way ka certificate ban yo ru she ka ta ka yin sem ka dai ban don ka jan kup jong ka jingkhawai ka jan kup jong ka jingkhawai ka jan kup ha ka bible ka thau ya ka hok ka jan kup jong ka hok wo isaya ong kup ka jan kup jing yero ha ka jaka man sim ba kya pitip nam ka jan kup ka thau ya ka ne ka jan kup jong ka hok ka bo ble ul pon halor jingi ngim don jan kup jingkhawai na de ngi don ka jan kup jong ka jingkhawai de balapan kre dos e kane ka thau ya ka hok jong u Jesus Christ mdei ka hok jongi
Don we bru wan daga hok lade us emong na no no wan ngam ithoyu shim yu bread u shagajaka kabadom hangta kalong ke jingkayat brian ka certificate bandon haga jingkhawai sen kedai ke hok jong ukres ngimla banwan daga no daga la jong hok jangi ngimla banwan daga jong ke jingpha jangi ngakwa phenong haga hima blay nata da pinsa ya ngin se kendit benriu gawai ke si po habeneng ngini i ki bru pon pha kibang ngim pa berkat baki dot po habeneng kabha bapin i iki nado nang ne na khando namar lada po habeneng sitom mani im lada pi namar pi uru udon hangto je ka bapidon bha bangin ya i bha bangin ya mak nang ne perthai namar ga porgan sapo he kaba ngin ya i ke jimpha jo ble pamban omde kat kum ke jimpha jo briu open emu kedai ke jimpha jo ka shong ha ga ega ule bat ble khot yangi nai sngew men sem pim dei uta briu yo ba la khot pide briu yo ba la khot ha ga jo por briu yo ba la je hallelujah lada pingai au jisu kumunong penim baru try lada pingai aga snam jo u ka basat ige pop jo pi pingai au jisu Christ boom compare bat bahok amain bat babha bat basnew ngidon hak yeng blay hak hima blay kata ka dai ke ege bashisha ke hima blay kam dai kibru bahok bai kibom jule man kibom judenaw kibom jule pom manung lo hima blay kadap de kibru kumanga mapi kahimau blay kadap de kibru kumanga mapi yang ngai kat banang kren pi light load blame kerkui pi hadok bani syampat hawe por amen